Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadian makaseng KSU Southwest Khasi Hills District bat ka KSU Ranikor Circle. Kilapan pau ya kajing persya ka bajur halor kajing rai jong usim ka hima maharam bat ka executive dorbar na du ubanai jeliu arhaja apusan. Ban ai jakai kishipai haphot mula ka bahaba po ka Ranikor Civil Subdivision. Kaseng henyotrap achek National Movement Southwest Khasi Hills District hapo kajing yalam usamla lampok star marwen. Kala ay kajing kershan kabapura ya ka KSU Southwest Khasi Hills District ban persya ya ka nikaray jang usim bat ka executive dorbar ban ay jaka ya kisipay. Kaseng ka dapru da kajing sokya ka bakraw namar kini ki de ki jaka rep jang ki khon ki hajar ka hima maharam bat usamla lambok star marwen ulapan pawru ba kajing ay no ya ka niga jaka shakisipay kan sawan ra ay kajing du nong ka bakraw ya ki khon ki hajar ka hima bat ka pateng ka bansawan. Kumta nakalyang kaseng kakentu yo usi mat ka executive dorbar baka day ban pensang no ikajing ay jaka ikishipay badlada kimsngap kaseng kampanse banshim daki wepat kilat kilinti nakalyang kajungi kum ka seng H&M Southwest Khasi District ni perpau ya kajing singaw lungo bat singaw kendit hakawede bat kajing penmi jong usim ya kawai ka mat kabakta ya kikun ki hajar jong kahima maharam ya kata kalong ba usim ula ai jaka ya ki sipai ha kawa hot mula ya kabana kalyang jong ngi kum ki pajba nong song snong jong kikun ki hima jong kahima maharam ni singaw lengo ha ya kane namar ba katkum kajingtip kajungi usim bat ka eksekutif kajongu kalaya bat ai ya kane kajaka syakisipai tina kalyang kajongi ni persyajur ya kane kamat HPD kajing ai jaka jong usim kajongi ban hakajuk kapor uni usim uai ya kene kajaka hangtai haphot mula ya kaba katu kajaka kaba sajrep da kibreu khasi kijongi ilaim jakpo lengba ka rep karyang lengba kajingthung jingtep kajongki te ni kum kinong song snong jongki khun ki hima jongka hima maharam ni persyajur ya kane ban ngiburu ya kajing kentu ya usim jong kahima ba unlum no kerki ya ka eksekutif darbar ke jong u ya ka ba un penkelano ya kane ka isu lane unweng no ya kane kajing ai ke jong u syakisipai ban ni kermen scam lingba kajing yo i ke jong u haki social media lingba kajing yat sakmat jom kawai kaseng bahlang kejungi nang ni kata kaki isu kapanang yat sakmat te gula yo i lingba kitu ki lat pathai kubor ba ki pajba nang song snong jom ki khun ki hima jom usim ki hima maharam ki persya ya kane kabenta bat ni kermen bakine ki im uni usim bat ki menteri ki lengdo kin yasong kerke ya ke meeting ban lum kerke ya ke meeting ban wengno ya kene kajing ai ke jaka ke jong u syaki sipai usim umla ban weng ya kene kajing dawa ke jongi ki khun ki hima jong usim ki hima maharam ba lada sngap ya kene kajing ut ke jongi na kalian kejongi kum kaseng nyen yai persya ya kane bat nyen pensngaw thu khamha shu na kalian kejongi kum ki khun samla sya ki khun samla jong ki khun ki hima jong maharam ban persya jur ya kane bat ni kerman scam ba hakini ki kindiat sngi unweng no ya kane kajing ai jaka ke jong u ban ngakerpadru ya baro ki pajba nong song snong jong kanika hima ke jongi
ba kandon ke jing yalang bala penyaj da ka KSU hang tei hapo phot kro te nakalian ka jongi ngiru ngilolong bala kloy banya snok tilang bat KSU leng ba ka jing ya seuthu ke jing mut ke jongi bat ka KSU leng ba presiden jong ka Southwest Kasihil District ke jongi ban ngiru ngin yasim bentalang ha ketika sngi ya ka ba ka KSU kalam khmat bat penyat ya kenika jing yalang persiutu padba ya ke jing ajaka jong sim bat lada kine ki menteri ki bam ai ya lani ki bam tip ai syafang kane ke jing ai jaka jong sim sngab ha banwan lang ha ke jing yalang ha ka arphau tarik ha ke por shpau steng hang tei ha potkro ya ka ba makiru kin ai ya kata ke jing support ya padba jong kadong kathain ke jongi khamtam ki badei na kitu ki jaka ya ka ba kinla ban persya ya kane ke jing ai jaka jong sim hot nyi i ba kane ka dong kathain ke jongi nyi i ba ki mender bunsin ki shatwan yu kejat ha kane ka jaka ke jongi nrei ni persya pat ya ke jing ai jaka hapo kabadai jongka po jongka reniko ni kerpa di usim lada kidon kijaka unai haki bordar di bahap ha senda jongka pensing jongka jela ke jongi bat ka markhap jongka Bangladesh ti ni kerman scam ba usim unsuthu ya kane kamat ba kum ki khun ki hajar ke jongu yun suthu ya kane ke jingdawa ke jongi ba ni kerman scam ba hakini kendak sengi kin sawen no ia kani ka jing ai jaka ke jengki akwa ban bu kawai ke jing keli ya ki menteri ki badai jong ka eksekutif darbal jong musim ka hima ke jengi kidon ki bong ngam tip ya kani ka benta ya ka jing ai jong musim sya ya kani ka jaka syaki sipai nrei ngasyu kentu ya ki menteri ba ya kitu ki batip balai phi ya sngeltu lane balai phi ai ya kane ka phi kham persya ya kane ka jing ai usi jong usim kham da ya sngeltu jingmut bat ki khun ki hajar jong ka hima bat itu ki menteri ki bom tip ai syafang kane kajing ai usi lane kajing ai jaka jong usim syaki sipai tenga kerpat ki sngabha banwan sa kajing yalang hang tei ha potro khnang ba makiru kin long kita kinong yalang lane kita ki menteri ki basim ya kajing kit khli na kabenta ki khun ki hajar jong kahima ban ni kerman scam ba kine ki menteri ki bom tip ai syafang kane ni kerman scam ba kinya poilang ha ka jing elang pat ba antai ha pot